Kesengi kebasis pa arpenyo. Ha kekerteng pa wakun mensi makut amen. Kutra Jesu pensele ingi dak mensi makut jongme. Kashti ba ar koren. Kalandong kabaningkong. Paulus apostol Jesu Christ dak kamon ublay. Bat Timotheus upara jong sya kabalang ublay kabahakorin. Bat cabaro kipat ublay kibasyong ha akaya. Kajingai ba kajing suk na ublay ukpa bat na utra Jesu Christ. Tuyaro ya ublay ukpa bat jong utra jingi Jesu Christ. Ukpa kijing isin bat ukpa kijing pentengan baro. Pentengan ingi ha kijing jenjar jungi baro. Bat kumta ngi salak pentengan lembe kitu kibangat jenjar. Dah kajuk kajing pentengan kabang ilayo pediang na Kumbang ilayo benta sikat day ha kajing syak stom ukres. Ngin sayo bentaru kerhai lingba ukres ha kajing pentengan jeng Ladang ila syak sitom kata kalong ba anda pensengan ba anda pen ya pi. Ladang iyo jing pentengan kalong ba anda pentengan ya pi ru. Kenang ba pindup la ban syak kiju kejing jinjar ki bangi syak. Kajing kermen na kebenta jingi kalong ke baskem namar ngitip ba kumba piyo benta ya kiju kejing sitom pinyo bentaru ya kaju kejing pentengan. Ko para bangai. Nyim kwa ba pin tip ya kejing jinjar ka bangi yo ha Asia. Laknyot yangi palat kaya kabor jungi hadu bangila jandu jingkan men bandang im. Nilas ngau kum kibala syak penrem banyap. Kenang bangin syania haladi henrei ba haublay uba pen im ya kibayap. Ula pelat yangi na kajing ma jong kajing yap unyai le kumta. Nilabu ialah kajing men hauta wan pep ban pelat yangi. Da kajing erap kijing duai jong pi nak benta jungi. Kumta buon kin aingu ya ublay nak benta jungi. Namar kajing kerku ka baula ai hangi da kijing duai jong kibabuon. Kajing etiplem jungi kasaki ya kata kabangis ngau sarong. Ba ka akor le jungi bat kibrio baro. Kamtam bat pi kalami barabor na kajing kut bat kajing smur do nut ba ai ublay. La kentu ya kani da kajing start brio. Henry da kajing iit baslay ublay. Ngim jutho ya ka ka ba pimnang ban puli bat ban syampang. Bat ngakermen ba pinsa syampang jana ya kata ka ba pi syampang tang malu mala kumta ba hagasngi jong utra jongi Jesu Christ pindup sengau sarong yangi kumbangi ngen sa sengau sarong ya pi. Da kani kajing sengau sngan ngalakwa mensua ban wan jengo ya pi. Kenang ba pindup yo kajing kerku arban. Ngalabu jingmut banwan jengo api habalet lenti sa Macedonia ban andawan pai kenang ba andup yo jingarap na pi banlet sa Judea. Pi tarai ba habang penbet kumni ngasule sting ni kijing penbet jonga kilong ban penbet yaladi. Habang akela jingmut na kawai kapor sa kawai pat. Kumba ublay ubat yala kajuban ngatip bakaktian jonga hapi kamlong hoot mentabat em hadin. Jesu Christ ya uba Silvanus Timotheus bat mangang yalap happy kum ukun ublay umlong haot bat em. Judon ai henrei tang ka haot. Ya kino kijing kular kat kiba ublay ula kular ula pendap hau. Namar kata deida bangiong amen ha ublay habang ya manilang. Dei ublay uba penskam triang yangi bat pi ha ukris. Dei ma uba lapen slek yangi. Balasan syap ingi dah kaba ayah kesenjat mensia makidonur jengi. Tinggal kot saki ya oblay. Ba day nakadaw bangam kwa penmong ya pi ngam semwan syuk syakoren. Banle amon banle don bor ya kajingat jeng pi kamlong kajing temu jonga. Ngada kwa banetrai lang bat pi nak benta kajing sup jeng pi. Sepang kajingat pilong kibaklain. Kaktien jong utrai. Ngis ngongu ya oblay. Mentang singi ngi sedang kashtiba arch koren kalenong ke baningkong. Ha kalenong baningkong dekot baningkong Paulus sedang nak maju sedang ke giwe pagi siti dak bapen itu elade bama dei apostol jong Jesus Christ dei dak amon la jong rei dei dak amon ke jong blay. Dei ublay ubajiet banlong apostol jong Jesus Christ. Bala rangi pulis khmat ha dekot ke bala Paulus ai atli ki kerteng ya ublay ukpa. Ukpa kajing isnai baru ublay kajing pentengan. Ukpa kajing isnai na ba kajing isnai baro kawan ingi iwei peiwei baru ublay kajing pentengan. Ma ublay pentengan ingi iwei peiwei kena hapdeng kajing ale jingi kajing mengingi kendu kenang ba mengiru ngindup la pentengan la meki wei ha kajing ale kajing im jengki. Juang borobo tanggi bamat kisngotu.
tang ki badung usia ki sungthu ya kajing pang hakaju karukom ru teng mengi iwei pe iwei la ublei usia khnang yangi bengin ma de kijing de kijing ele kajing em bat ma uhi pentengan yangi la ne uplila yangi benginum klan khnang ba hadin ba mengi ngilayeng na kata kajing ele khnang ba mengi ngilayeng had na kata kajing ya tingku nginum long syuk ki batlat hendrai ngindup la benong ki baklan om dei tang baklan tang yala di hendrai ngin la ru ban pentengan la ne ban yarap ban kershan ban kan pham lem yala ki jong ki hinman ki para kata kajing temu jong kajing pentengan what happening kan kajing pentengan ke ba mengingi batu don kajing temu ke bakrau ban kata kadai ba mengingin long lang ka atiar ban pentengan ye ki weipat ha kajing ale jong kajing em jong ki bat kumba mengingi la yo mat sibun kumba mengingi simentalang ba uji sukris ngin simentalang ru ha kajing pentengan ke ba ublei wa yangi iwei pe iwei ngidon kam ban sam lem ru ya kajing pentengan sya ki weipat hadaka kedkot bakandai Paulus uang bayang ngis ngau kum ki balau syak penrem ban yap hang ni ngi i kejing ya le la ne kejing jinjar ke bau Paulus ber ki parlok chu ki mat ngau kum gitu ki balarem la penrem rupa ban yap om don jingkar men syu tambah wat hapdeng kan ni ke ba i kum ka ai ke ba du jingkar men kata Paulus uang ba la le kenang ke ni le ublei la syak ke ni bakan ja kenang banginup syania are haladie ringindup syania ha ublei kenang banginum syania haladie ringindup syania ha ublei tang hapdeng ke jing ale ber ke jing an sepen pau si syai ke jing long ba si sya jonga jong pi hang pol besuk te bar khoi ngin ong ngila bai ngisung ba biang bai de ha ke jing ale de ha ke jing ba an setenju ya ke jing jonga jong pi ba ke jing tenju ya ke jing jonga jong pi ke dei ban pen pau ngi wei pe wei ba nginum skau sarong nginum syania haladie henrei ngiron kamban syania hau blei hapdeng ke baro war ki kamba bha baro bangile idon kamban syania ha ke jing snei jung blei hadin ke dia Paulus Ukraine sepang ka jing temu jung ban lek chikoren ba balai uklam lek chikoren bat ong su ru hui kai ngi wei pe wei ba blei ju kelak tien om dei blei ba ong haot menta la em la syai dei ha blei ba khoi kalong haot bat mangi baro khoi de bang yalum lang ye dwai lang ye ong amen ye sim menta lang ye ko ngu lang bat nge ngai lang ya kata ka ba blei ai la ne kata ka ba mangi ngi dwai ba ngi kerpat ba blei ong haot ya kata ka jing dwai ke jongi idukhat ba arpoi FOR ba smotenat ba Paulus ong yengi iwei piwei balapan sle yengi iwei piwei manang ta relationship yengi dah ka ba ayo mensi mkhoi kum ka senjat ha ki do not jongi la dengi pej ha ka English translation ya kan ni de si la ong ka ong kum ni bayangi iwei piwei la bu ya ka seal la bu ya ka seal long thik kum ka senjat ne kum ka seal ha ki por mendai ya ki tiar kitar na ya ki jingdon jing em ki ju seal khanang bendup tip bakani kadi kamar jong ni nong khayi kani kamar jong tai nong khayi bar kum ta ter haba ong la bu ingi iwei piwe ka seal jong mensi ma khoi kani ka pen pau ba mangi ngimlong chu ki jong la jong ngimlong jong no ru hanre ngi long ki jong ublei da ka baptisma ublei la kam trai ngi la bu ya kani ka seal la ka chan chap la kani ka seal jong mensi ma po do no jengi ban binti kena ngi iwei piwe hakmat ka perthai hakmat jong baro ba mangi ngilong ki khon jong ublei bat nang ta pada ong la ai ong mensi kum ka senjat ni la ong as a first installment la ni hakawai pada kebenta ong as a guarantee la ayo mensi bokoi ngila yo pediang yo mensi bokoi menta kum ka senjat la ni kum kata ka first installment ka bamut ba kedo yangi iwei ba mangi iwei pe menta ngilong ki jong ublei la si la shon sharp yangi but la sakhi do mensi bokoi ba ngilong ki jong ublei tang ba ya ka jinglong ko pura jong ublei ya ka jinglong pura ka buram pura jong u ya ka buram pura jong mensi bokoi ngin sayo i tang hakawai kasngi anda mangingla no ya kani ka partai hangtang ngin satip kumbala tip yangi kumbaong Paulus hangtang ngin sayu i kumbala yu i yangi ban kumbaong ha kitab jing penpau ngin sala wan yu i u markmat kumba ulong Henry Shwai kata wat kat bang ngidang don hakani ka partai wat hapdeng ka jingale ba kijing ko abrai jong kamet ka phat jong kando Paulus ong ngi hei ngilayo pediang lupa mo ya kesenjat jong mensi bokoi balasion sharp ingi ngimdei shu jong no ru ngidei ki jong ublei ngidei ki jong mensi bokut bala ai khnang ingi kani ka first installment lani kani ka senjat ka baningkong khnang menginum set pet shu sini setai khnang menginum sya thiet shu hang yang tai
Henry ban pen pau ba dingila dei ki jong ublei. Ban pen pau ba ngila dei ki jong mensia bakoi. Ba ka ba khadu Paulus pen kut dak ba ong ba ngaklamwan chapiru dei nak benta jong pi. Ba ngam kwa ban pen bong pi. Ngam kwa ban le don bo de pi. Ngam kwa ban pen so si pi. Kani ka mensia na ni kani ka do nut jong unong yalam. Ka do nut jong Paulus kum unong syarai ka kun hun lang brot. Berkaya hap ke jong au jong Petrus. Hoi umai teng teng iki. Hoi ngin se isya khmat u samai sa kedoi kita ki jing bakla ma ki kile. Tambah ku ba ong Petrus ka siti baning kong nang basan. Ong kum no tu sumar bah. Namar balai ka kun hun lang brot jong blai ka don hap deng jong pi. U Paulus kum unong syarai wa ngam kwa ban le don bor ngam kwa ban le jubor ngam kwa ban pensusi ya pi war hap deng ki ba mau sakren bar bala dap kren teng ha ka siti baning kong bar kham ta ma ka siti ba ar ngin sa puli sakmat. Henry uam ka jingmut jung ukam day ban penbong. Henry ka day ban tay, ban ukwa ban tay. Ban ka penkut yang kini kalau nong ka ban ingkong dak baong ka jinget te pilong ka baklan. Siapang ka jinget te pilong ki baklan. Kani ka kentin ka ba pentengen. Ban ong siapang ka jinget te pilong ki baklan. Kani ru ka kentin ka bala isi bala ban ong kum ka jing penken mau ngi. Hey pi klan ka jinget tang ba pet husiar ka jing em bada kum no pm. Yo bidang snow haki ki jong kani ka perthei. Tungi run khmi it la jong. Bat ngin pha sho ublei dak ba pen kan mau ba mangi ngilong barbor ki jong ublei. Ba kham kerpang ba mangi ngin debla an pen tengen lang ki wei dak ji pen tengen ka ba ublei u ai ngi ha ka jing em jong ba man la ka sngi. Anya ro ya Jesus Christ junam ba junam. Amen. Wa bneng. To ai ba ka jing ka ba mela ai ngi ha ukun jong me. Jesus Christ u men jungi ba ka ding zo ka jing ka wala pen raham ki do no jungi do mun sim ba khu. Kin kirsiu biang hangi ya ka jingkar man bala kar khu na menta ka jingwan ka hima jome to ai ba ka jingai ai jome kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo ba ya ki jing tha baro a ka jing kmil ti ba tikna ya ka beneng batamai ba ka perthai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snio ka burom jome kan ting shan chabam jukut to ai ba ka jingai ai jong ka jubili kan kar siu biang hangi kita grim jong kajing kermen ya kajing terang nak minta kispa beneng to ai ba kani kajing kan pensa priang ya kajing kemen ba kajing sok jong nong penem jungi sya setelah ka perthai syami ublai jungi ubala ker hu junam kan long ka buram bar kajing ro si junam amen kudono kutam jisu tersin ai kemariang rap jungi kristan tu doai na minta jungi